nga ai ku blai biang ni phi bar khat ha ga ni ga por ga kerteng ga dong Jesus Christ ma duai ba ga ni ga jing hikai ga bangan sa hikai fi men ta sngi ga dei ga jing hikai ga bangan sedang thamai ha ga ni ga voice message jonga ga ba shi spotlight fu fra but ha ga ni ga jing hikai ga bangan hikai fi men ta ga sngi ba kwa ngan ai kham jrong ga ni ga jing lam prang namar kaniga bangan hikai fi mendaga sngi gadai kaba ni don kam palat ban sngot ho agi ni gisngi ki bakhatdo ni em magi sngi ki baga jingwan ga jong Jesus Christ kala jan ni em magi sngi ha kaba ga jing trai ga jong mensim jong blai ga kraw ni em magi sngi ha kaba ga jingele jong bomanru ka juri an rai ka ga banga kwa ngan ong fi Bashwai ke bangan ai ke ni ke jingi kai ngakwa ba pin shashkor da penlet jingmot da snap ha da shim kia ka da pet bahana marka don ki ba khamdan kam ba pin tip na ga ktin ke job play ba leng ba ke jing snot kho ke banga don na ke jing ya den ti jonga ba play na ba ngakwa ngan hikai ke ni ke por ya ke ni ke jing hikai ka ba ngabat ma phi ngi don kam ban tip bat ban snot kho Kenang bangila banya da ya laga jong jing het ke jongi akmat jong play. Kani kani rap ifi ya kaban pelat ru ifi nagi jing riam ke jong saitan. Bat ke jing hikai ke bangadan ban keren shafi mendaga sngi kedai. Ngan keren shapang ke jing syukur. Lesi ngalangan ong ke mensim jong ke jing syukur. Haga ketien pareng ngan keren shapang ke deception. Muki ong ika ke deception. Ke jing syukur. Tengah kuat ngan pen iya pi mendaga sngi. Kat bala iya banga keren ni ke jing syukur. Ngan yait step ngan keren suki jai. Ngakwa fin penlet jingmot. Ngakwa fin desai. Namar ngan yalam fi kat tu kat ni sngi menta. Namar ngalaput sngi menta na kita kedau ngakwa ba fin penlet jingmot bahas ngap arsin laisin. Ya gani jing hikai kenang ba kan ya dai fi. Nganget ling bagi ni voice message jonga ki let shakal lang gibriyo. Ada ngam bakla aga jing tip jonga dan kat tu kat ni hajar gibriyo ki baju ngap ya gini voice message jonga. Na kita kedau na kini ki hajar gibriyo. Ganut ban ong ba kani ke jing hikai kan ya da. Ba finom sya syukur hagi ni sngi ki bakhat do. Ba ke jing syukur ke bawan hagi ni sngi kanom la ia ka ban pen bakla ia ke jing et chopi how Jesus Christ. Fi la da kren bet ia ke ni ke ketien ke jing syukur. Kedai ke ketien ke bakham kham khor. Ke ketien syukur la ni ke ketien deceive la ni deception. Aga ketien English. Ke jing syukur. Kadai ka ba upriu upriang bakalong ka ba shisha. Hendrai kadai ka ba bakla. But utaw ba syukur la ni kata ka jing syukur. Kala ban peni siya kipriyo. Baka ikum ka ba shisha. Bat bagi beriu ki pediang ya kata bakalong ka ba shisha. Hendrai ka amlong ka ba shisha. Lada fidan haga bakum kata ka jaka. Lani haba ki beriu ki poi haga bakum kata ka jaka. Baya ka ba shisha. Kim itu syu. Bat ya ka bam shisha. Saitan lani ki beriu. Lani ka ka bahaga ni ka pertai. Kala ia ka ban penkongo ia ki beriu. Bakata ka bam shisha. Kalong kailong kum ka ba shisha. Bat bakitu ki beriu ki priang ka bagadai ka ba shisha. Wat la kam dai ka ba shisha. Nakata ka daw katakin ka dai ka jing syukur. Bau beriu ulanget. Ya kababakla bagadai ka badai. Ya kaba laban ong no ya kabadai no saitan ulanget bagadai no play. But kata kadai ka ba ngan ong ifi kadai ka jing syukur ka ba ngakren hang ni.
Tin rei shwa mangan kran fi yagani gijing syukur. Ngakwa ngan pensyairu fi kat tukan ni. Nganamuan let's say baik syagani gijing syukur. Henry ngan wan mentagasngi syakikintian kasi kibala ban pensyai fi bapin poi syagajing sngutho yagani giktin jing syukur lani syukur. Fi aga kitian kasi ngidan sibon kitian kiban yalam syaga jing syukur. Kabaningkong kabakhamsting gaday kitian kabangi ong tok. Habau briu tok. Kajing tok vi. Kaday kabau briu berbor ungap. Teng ndah bangi kumklet ya ke ngi tok. Bat kani ke thok ru kalong kapom nrei ngakwangan ong ifia kani kapor baga jing thong kadai ka bau briu ulap no ika ka bamut kam dadai ka ba bangin sngut hu ika light na ka jing thok ka ba ar ka bawan ngalap kadai ka jing lam leer ubriu ha bau lam leer nda ulalam leer kamot krensyo iya ka basisya. Utaw priyo, lani ka taka priyo, abaganget iya ka taka lamlero, lakum no hakaway ka porkin sa labi. Kataka di ka lamler. Kabalay, kabangakwa ngan pinif yang ni kaday. Kajing penbit, kajing penbit. Bisa penbit, ano. Ong no, bisa pentami, bisa penbit. Ini ru ka bork suway. Kabagi beriu ki syapen bet iki sini. Pilap dan ki beriu ki buan pan rampan syak na fi ki keren ki kitien ki besngot nat. Bat teng dah begitu ki beriu ki don ki to go bor ki laban pen bet ki don ki beriu ki bangop de ki paulak. Bat ki ai ki to ki beriu ki ram ki pisai ki tingka bat ki de pen bet ban yo kata. Bat beriu idan ki beriu ki besu syak ngop aga bagi lut ka ki spak ko pau namar. Bagi syapen bet. Kidan ki beriu ngakwa fin dapet bah duai mu blay unyarap fi bapino mahap agani ki jing syapen bet. Dan ki besyapen bet ki dawai de shin dan ki besyapen bet ki ma agini ki. Mentang ki beriu ki syapen bet ki Facebook ki ma agini ki Instagram ki syapen bet bon sin bah ki beriu ki syapen bet menta. Mentang ni ki perthegi ki bahap ang ta bagi beriu ki syapen bet ha ki bon ki spa ka pau ki beriu ha ki ba ngiu i gini ki sngi gini ki perthegi ba ka badon ka ta jat mensim ka bagi beriu ki laban pen bet. Dan ki beriu buani in job fi sngi pen bet fi island ki barakhat baraka bakhat fi pai shaga jing babi. Kata ka jing syapen bet. Kaba sau ko mga peni fi kadai kajing shat kala fi abu briu shat kala filap ba fila shania ula kren fi ikumu ba ikumu bala ban shania ndre hagawai ka por fi shat kala kataro kadai ka bon na ka bor jing dom hi ka le ik briu gini gisni bat finlap kata kadai ka ba palat yo briu ba poi ka jaka ka bo shat kala kambon ki briu ki shat kala ayo iya gini geri ke jengi dan gibriu ke badan ka trai ke kata ke biang spa ke pau trai ke kata ke business ke behe ke shania ke gibriu ke badan ki we pe ki jaka ke bishi ki tem jong ki geri India banda ke le trai ikum ba ka ba shania lut bat nang tade ki la ai lut don ki ba wan nang tade don ki ba shong lek da ka ba shong kha shong man ban shong khai ki khun khat do nang tade ban yo lut ke spa ke pau bat ki da buram bat nang tade ki da le don buram ba ha ba kin mo ki turu kila biki shimbau de briu ba rega jing temu ko jong ugadai ba hakawai ga polu niwa tang ga spa ban dala biang na daw siya dong unsa shet ka laiki ngayon iganero ga dai ga bagari si jantia jungi ka hab agani ga mensim baman jong ga jing shet ka la bat nga kwa nga nong fi ai ga yin jong fi kat mga nang kren nang ni ga nom shet ka la gi briu ga na na ba pinapet ba namar pimyo ga jing mot ba ga jing temu Fiti babang keren ni gini ngakwa nga nang fi ngan sa hikay fi naga Bible ba pinlight na gini ki AKA nang tade kaba san lesing pin ifi ka kitien thok kaba lamler kaba pinbiet kaba shet kala nang ta kaba san gede kaba pin matla
Kani ka bapen mat la ru kani ka ba kham sniu shushu kani ka la kham poi ka ba kham ka ba thok ka ba lam ler ka ba pen bet ka ba shet ka la poi ka ba pen mat la nda ka la pen mat la fi yo brio ka ha ba ka pen mat la u brio tip shu ye ka ba dei ba ka bam dei ba ru poi ka ba nia filap u brio nda ula iet palat ye ka brio umat la lo iki pero dai ta ka daw ka dan ka tien ka ba ang Hakaktin parang love is blind. Kajing it kapan matla. Bat kada day shisha kata. Pinlap kibriyon de gala it spa. Kajing it yaga spa kapan matla ikibriyo. Bat na kapan matla kim tip shu yaga bura mega akor bat nang tade ki le daga ega bom day. Kani yaga hok jong kibriyo ga baduk ga jinjar. Shim yaga pisa ga tingkana kibriyo daga lanti ga bom day. Poish ga corruption kapan matla. Bat kan penjat iya ki yaga wega sngi. Pinlap ki brio dan ki ba shim na ki brio ka ram ka sha nang ta ki siu ka sut ka ba he nang ta ki bu ka sut ka ba he na kim la ki kni ki yeng ka sam fi it nda ha ba ki brio ki la poi sha gani ki jing it ka ba pen mat la iki Finlap ba ki brio ki poi sha ka jaka ka ba e ban nga kwa ngan pen ilot di fi mata ka sngi nganom ya stat nganom pen i hot bible i pi shibon nang nen rei hot ngam ong nganom pen i hot bible rei ka ba nga kwa ngan batai shwai fi gani na mga yo i bagi brio ga ri ga jingi la khambon gi basha agni ga jing pen matla fitip ngan ong fi wat ka jing sarong ro ga dai ga pen matla yo brio no brio la sarong um jutip shu ye di ule ga kuran ga bagi brio ga la isi lo ro udan ga jing sarong so tho shu ye di hang no dan fi ka la pen matla amdan shu ba priang dan shu ba bot dan shu ba sno tho yo bro ga yeng sam ula long ga jing klo mar ka la pat ga yeng sam pralot ga jing dei ki brio bat ngani tho fi wat kat taru ke jing serong ke penlong yu ubun shong don ke manga ke hanga bat nang tade usngobe bau biang bat ki wei kim biang bat nang tade ke turu ke de jing pen mat la ke jing mut jing perkhat bat umyo isu ia la dia bau bakla bat nang tade yu itang ki wei bagi bakla ke turu ke de pen mat la ke jing serong sangan keren kan dia de ne Fimi i jisu wan chikani ke pertai ule ki kamba ule shibon kuran ki kitien pen kia ki brio upsai ki sana jar ula hikai ki kitien ki jong play ke pnia ba ula pen i na de ula wanda ke lenti ke ba mayan ke ba kenja play rei filap bagi farisi sadusi ki jiu ke tu por ki sana fnai u ki maka bible kong blay jong ni ke pertai ula pen mat la ke jingmut jong ki fi ke ni ki kitien ke mot ba ngan bu da kami kitien pintep ubrio nda ula it niamru umatla filap ki farisi ki sadusi ki mio isu bo jisu pen kia ye ke tu ke kentai ke ba mo ye ke tu ke kentai ke ba dormet nda haba ke kia kim kemen nomor ba matla na kwangan ang fi na pipet aba jisu pen na pipet u jisu aba ule kumlo u Tio ina ke kitien ke jong blade nda pen kia itu bo chong apa live prasne ma pa tu ka baranda jong Solomon tu Bethesda tu ka ke pen ki do angel le penen pikin ma bu jisu ang ra ke jing kia let no nda ya ki i u bu ra ke jing kia kim yo i bo kia bu ko bu ya bu yo ka kamba ki yo i bet bo pen kenye ke niam me ke sabaton fin lap u brio nda ula sha pen ma la lele haganiam Finyo i kadeka ba isang sat bat ka ba isan ayo tau brio. Namar ya ka jing shisha jong ka tin ka jong play kim la apriang shu. Ya ka jing kta jong umense me khoit kim la shu ya ka ban sngot ho. Ka jing kla ka ba mot kam dan shu aga jing im jong ki. Namar ubrio ndala pelmat la daga niam umyo ishu eno yenuru. Fiyo i ki muslim bagi hab aga jing long niam. Kinda peniap i ki brio rugi shimbet bagin poi shabnang. Ndakalawan ke jing matla daga niam pinyo i kami per kano ka niam ru ka jui nakwangan ang ifi ka niam Hindu ru ka jui ka niam Muslim ru ka jui ka niam Kristan ru ka jui ka niam Khasi ru ka jui ka niam mo kini niam rem ki jui bar khaji brio nda ula ngop ha niam bat nda ba niam kala pen mat la yu pinyo i umyo isu i ga badai ga bam dai bat ngani tu pi yau jisu te ngakran ni nakapenta jong pi bin so to ba lei ba ki farisi ki domi jisu umlei e ga basnio ukhram lei e ga basnio umap e ga to kan thai ga baklem
Upen kia i wapang yang thole, upen mi pat i ki bayap, upen bet i ga kejat ke bedeko, upen pet i ki bamatla, upen keren i betulun, sai ki sanajar, le ki kamba nang tade. Klem le i ga basni un reki wat lot bro i ga ban peniap yu. Fitap ka i kita kadai bar khat kadai ka niam. Nda haba ka jing penmatla da ka niam kalawan kadai ka basneo. Ka ketien thok, ka ketien lamler, ka ketien penbet, ka ketien shat kala. Let's say kadang kamsting ring ngani thu ipi ndala pai shaga stage lani shaga kerdan jong ke jing penmatla hang tangan ong fi kadai ga ba ma kata yo brio ban nga kwa kan ong fi wat kini gi ba let jing seng ong bala priang men sem khoi bala ngai men sem khoi ro pin lap nda haba kala penmatla kaniam ga balang nda haba kala penmatla ngim yo issue gi brio gi bedan gi jing khat ngim yo issue gi brio bedan gi jing pen sle ngim yo issue gi brio gi job men sem ngim yo issue gi men sem gi bagador ngi yo ibe ga balang ngi yo ibe ga niam bat la penmatla ingi de gi kala de gi niam de gi tu gi jing lang bat nda fikiran mes no to mi peisho namar la penmatla da gitu ki aka pinga kwangan ong fi dan shibon ba agini gisngi ki ba ka pritheka penmatla yo brio sa danunya le kata ban penmatla pimi machu aka pim tip ke jing matla kedai ke basnio palat ke jing embat ngakwangan ong fi ni em gi bakum kita gisngi Henry ngala kran fi ya ke jing Shat hok, ia kejing lamler, ia kejing penbiet, ia kejing shet kela, ia kejing matla. Bat ngakwangan bo ifi ka bakhama lor, nani ka bakham sniu shu ia kani kadai. Kani ka bangan hikai ifi minta kesngi kadai. Kejing syukur. Ke mensim syukur, ke deception. Badai na kata kadang ngakwa pindah sengut hu baha. Habalapoi hi hagajaka ka bang ngakren, ia kejing syukur. Kejing syukur kam long syu. Kabusulang daga rukom brio daga linti brio kajing syukur kam dai syu kabangi syu kren basu brio su thok su lamler su shet kelau su penbiet ma hari kajing syukur ga kwapin ngapa kajing syukur kadai kabau brio unget ya kabapakla bakadai badai bat nda habau brio ulanget ia kababakla ladadan mana menuk mga ong na dubasnang habalala ban penget ia gibriu ia kabasnio bakadai kababa ia kabam shisha bakadai kabashisha bat habakitu gibriu gilanget ia kabam shisha bakadai kabashisha pimla syu hiru ban lot yake pimla syu hiru ia kaban pen sengat ho yaki bakadai ka bom shisha na man bak kilanget ya ka bom shisha kum ka shisha nakata ka daw nga kwa ngan hikai fi kan ka por nangi nagaktian ka jong play kan rap shipon fi madagasni nganget pila yo ikitu kitien ngala ya kamjrong bat nga kwa madagasni ba pin shai nganda ai deki mo deki points kanang deki points kanang ba pin sengat ho habangan hikai kini kejing syukur syaki jing hikai ki bakham julio sehingga nyalam sya ka bakham kenjaman sim shushu ka badonna ka ketien ke joplay ringala pen I fikat tu ikitu ketien baro sandri tuli ki bangi poi syaka ta ka level ka ba nda habala poi syaki jing syukur hang ta tegala poi ke jaka ka ba na kata ka daw hagini ka bible ka keren bahai kata aswa ka jiwan ka jong turai dengan pen I fi hagani ka por ba pin sngot ho snapa nda haba ubri upoi syaga jing sya syukur ngakwa ngan ong fi hagani ka por kini gisngi ki ba ide ban perkhat bahai kata ketien bayo nga ma fi ngi poi syaga jing sya syukur da snap ha ba ngakren da pelet jing mat na markat kum gani ka bible ka kren syai ba wat ye gi balajit ro on pen pai ki syaga jing syukur Nagkatagadaw itong inum sim stingi gani, manginum syuang mangingi biang, wat simpet iga to ka ju siya ka ju, wat susngap ka ju siya ka ju, ting fifilap iga ni gawin, nda haba pila melen. Pimtip siya syukur kataga jing melen. Daday nagkatagadaw nga kuwa madagasngingan pan ifi, kabaningkong ka points siya nga kaday. Habang nga kren iga ni jing syukur, kabaningkong banyarap ifi ban pansngot ho. Kabaningkong kabang nga kuwa ngan kren siya fi kaday. Balay kibriw kipoy syagajaka bagin siya syukur.
ngabu da kata jing klik nang ban yarap ifi ba pins ngot ho ya gani ka jing syukar balai kibrio kipai shaga jaka jong ka jing sha syukar ngakran ne gani khamta ma ga jing dai pat kibrio ki bangai ya ka tienu play ki bangai ya ka peneng ki bangai yo Jesus Christ la se ngakran ne gani namar ka jing syukar kadai ya kibrio ki bala shakriyo play balai kibrio kipai shaga jaka ka bakin sha syukar ngan kali gani ka bai ka tian hato play ubu ingi gani ka pertai kumta hato play ude bo biej bo bu ingi gani ka pertai bangingin sha syukar bat ba nda haba ula pen ingi bread ingi gani ka pertai bangini ya bat nang ta de bangim tip setiau setan un pen pej ingi nang taun un pen matla ingi nang ta de ngin sha syukar nang ta nginum so tho shu ke pitarai play ulong hak ta rukom ngakwa nang ifi balai ni pai shaga jing sha syukar kam dai no play kan mau ka jing syukar kan ong fi kam dai ka ba one no play let's say ka ba one no play ngan sai kai khat do hare ngakwa ngan hikai shua nang ni ba ka jing syukar kam dai ka plan jong play yo brio kum no play bi na beneng un syukar yo brio na maru play bu khnang yo brio kwa ba un pai shi beneng un shong ma u jing nam ba du play hadien bo play ula pen yo brio kwa ba un sha syukar Re balai ki brio pi pait menta ka pertai wat ang ni ga nong ba shalong wat ang ni ga si jantia jingi ka ngila apa ya ga jaka ka ki brio wat ki be shakri play wat kita gi balai jingi seng ngalangan ong fi ngila apa ya ga jaka ka bangi shashi kon ringim ngim ngan ong no da ni ktin da ktin prengim realize ga ta ngim poi shi ga jing skot ho ga ta namal balai ngani tu fi ka don ga daw But ngan pen ifi balai ni poi shaga jing sha syukar. Ka daw ka bangan pen ifi ningkong gadai bangi kenria na ka jing shisha. Ta ka ka point ka ban ningkong tam bat ka badon kam na ka ketien ka jong play. Fi balai ki pergi poi shaga jing sha syukar mde bu play u bu yangi ni pertai bangin sha syukar setan bangin poi di job ko isni Bangin poi ke kortit, bangin poi ke jinjin jar kan mau play. Kulam lem tau la ai kat you Jesus Christ. Bangin light na ka bam shisha, bangin pediang you bangin you mat ya ka beneng. Tau dia play. Hari balai pat ki banget ki balak nget you Jesus ki poi ke jing sha syukar. Kadai ka point ka bangapin i fi mendag singi ka beningkong kadai bangi kenria na ka jing shisha. Fi ni kenria na ka jing shisha. Ngan puli fi na ka Bible. Pinda puli na gasiti ka jong u Apostle Paul siya u Timothy kabaar kalenang kabasaw singap ngan puli gani nagadakhat ka baningkong terter ngan na puli suki uang ne nga hukum mahkamat u blay badu Jesus Christ u try uban sa bishari ki ba imbat ki ba yap bat dakata ka jingmi pau jong u bat ke hima jong to men yalap ye kata ke ketien tu yai minat haba depor habam depor di tu pengendo tu sneng tu kentu daga jing sha aslam baro badaga jing ikai fe hang ni u absolut udah ada ke hukum yo Timothy udah anga hukum da akmat jong blay badu Jesus Christ butrai uban sebishar ge be imba ge be yap udah angi gini uang medai bet ban yai minat ban yalap ban yai minat ban pengendo ban keran ke ketien ke jong play lah apa dei pon kamat portlang ne peliur men step ne jan men ba slap ne barang ne ba shit ne halu pon men met ne men sngi ne hagno no por balai bite buang yang kata namar bau setan uyale kat bala ban wanra ye gibriu ban trai daka ma ong no dakwe kentien utrai klem le sange ya kaban pen baklai gibriu bakin kenria no naga jing shisha shaga bam shisha naga taka dau Apostle Paul yo i gane haga jing shakri blay jo bau dan kata ke jing kit kli daka bau ong yo Timothy
nga khwa ya me ba men yai kren shigi banget bor ba menom sange ban kren chi kren yang ni tin hikai jika yai kren chi yai kren bi i kata ka de ka jingke kle bu asul pol dan nga si sim kan dia de ne ban ong fi ngayo i ba ka ni ka lockdown nga la sedang ni ka jingi kai la bon bhala shispa life ho pratling la kai lingba gitu ki voice message lingba gitu ki video baling kren de e bang kwa ban batai ki priu le ban pen pau le ban sule rekom na ne ban ndai kata nga khwa bang an yai kren namar ngayo ibu setan sange fidan lockdown setan trei pi light lo setan trei pi long no ka jingele hi ka dan bet na ka daw ngiru nginum shong time ngin yai kren was polo intimati kren yai alap yai snang yai kentu yai peni yai dak jing sha aslam da jing kai habade pon bam de pon sotanat edektin balai wang na mar ka por kan ja bakinum shash kor jing kai bejanai hari haba kidan ki skor bada kini kenta na la de ki nongi kai ka bakum ki jing kwa brai jongki but kin pen pai no ye ki skor jongki sngap ai kata ktin but kin pen pai no ye lagi skor jongki na ga jing shisha but kin pai kmat shiki puri skam Henry mame tu sharai gini ki ek bro tu shashi tom tu le ek kam unong itu khana tu pendap ye ke kam jamenganum ong no itu khana tu pendap ye ke kam jong unong kren nong yalap ye ke tien ke jong blai fi ngakwa ngan da pen shai bahai gini khnang ba kan yarap piru ki bampat da ya jing hikai ba findup snot ho igini fi nga ai gini ke point ba lei ki brio den bekilap diang yu jisu balai ki priu dien bagi la wanda ke jing la ka bomot ki la mat e ke jing penem balai ki priu ken pai shi ke jing sha shukor pan balai play I kumbo I kumta mo play me u play la bo I ki priu ki jong play ki betap do men se be ko ula ai ki ke jing ai be ki la ban hikai be ki don ke jing shai ke ba shisha na ke tin ke jong play ki la da mat ki la da ya de ki bon snap ba ki sngo thukum no ban hikai ki tin ke jong play da ke jing pen pau ko jong men se be ko baru play la sei ki bukum kita ki pri ula ai ro ki ketien ke jong play baru bula ai ki ketien ke jong play balai pat ki pri ki dang poi ki jing shash kor ka de ke ne ke khat ka ba babel ko ang ka por kan jab ki num shash kor ki jing kai be janai dan ki pri ki bom tre snap ki ketien ke jong play ke be kren ye ke jing shisha but nang ta de ki dan ki pri ki balap mit ban le kom no ki patan ki score ki badai aba ang skor ki badai hang ni ngamat ki skor ki ba shusngot nat ban sngap tai ki ba sngot nat ma ki ba sngot nat ban sngap tai ki ba sngot nat ka ba kta ye ki jing em jong ki ba kta ye ka pop ka ba kren je pang ka jing ba kla je ka jing em ka ba kren je pang ka ta ka jing long jing em ka bam dai nyim da sngot nat rain nang i kren tang je pang kum no bangin yo jing kur khu tang kum no bangin ye roi tang kum no bangin ye ya ka ta ka jing ma ka ta ka jing sok ba ka ta ka jing ban ye ya be tang ka ta ka jing ba ka ta ka dai ka ba pen sngot nat ik skor jing be ka tang snap rain na kren brio ki jing sham nan ba tre snap dai na ka ta ka daw fi ki farisi kim tre snap yu jisu no mau kurani ya ka jing shisha but dai na kita kadang lebih puli yang ni ka bible ko ang ni ke ba kini kentan ala di ki jing kai ke bakum ki jing kwa brai jong ki hi sngapa but kin le kom no kin pen pai no ya la ka skor na ka jing shisha na kita kadang ai kini ke point juga balai ni poi shi ka jing sha shukor ka daw ka dai bangi kin ria na ka jing shisha dapat bai ka taktin kin ria na igi skor jongki na kin pai no na ga basngap igi jing shisha berkin pen pai kmat segi puriskam pinap dan gi bri gi bekren na gi jing seng lap mit stang kren jokes kren igi bam tip wan ra igi jing kai gi pana peneng gi pana khndo nang ni nang tai mun ong no ba ong no peneng khndo ko mat na jaka ka ba tip shu shei wan ra na ene wan ra lumlut ye ko perthai bro ko wan ra jing seng hikai gi brio kala long ko puriskam kam dei shu gi jing shisha ga bi yo da gi jing pen pau jong mun sim ko ye tien gi jong play ga long im ko don bor ga ta ga pen kala ga ba mut ye gi brio ga pen shai gi jing long jing im jing gi bam dei begin pai sha gi jing shisha fi gi brio gi sni gi sut nat ban snap gi ta ba ngakwa ngan pen e fi balai ngi poi shi gi jing sha shkor bangi ken ria na gi jing shisha sha ngani lam suki jai fi men ga sni ngam krike
Fi bahintip balengi kendriya na gajing shisha bat bangakwa na pin shai fi. Ka ay gajing shisha, kanang mga laban ni kai fi, matagas ni. Kumnungi kendriya na gajing shisha bat ka ay gajing shisha. Fitip gajing shisha. Pin puli na Bible. Filap na gospel gajong Yanis. Nagalana ka bakhat sao. Ujisu hi Quran yaladi. Uang kumni aga gospel gajong Yanis kalanang ka bakhat sao. Habaw Quran siya gisenran. Marabu Quran siya gipait ba aguto ko port. Wala lagi priukim la pa niyang ray gisenran gipriang. Uang ingini hagalanang ka bakhat sao. Dukhat mandi uang. Ujisu la itu uang nga ubalong kalenti bat kajing shisha bat kajing MD mdan ubawan na ukupan ray tangda nga. Fia hang ni filap bau jisu uwan ra yaladi uang nga ubalong kalenti bat nga ubalong kajing shisha bat ngalong mga kajing M. Mdan ubala banwan siya ukupa lemdawan lamba jonga. Kabamot ujisu datang mau ubalong kajing shisha. Haganing percaya. Fi day na katakadaw filap ba upilan nda haba usyong hakmat jong jisu nda jisu kuren ga jing shisha ukuli jisu ang kae kataga jing shisha. Fi usyong markman hajan persya uyang usyong mar persya bat ka jing shisha bat jisu ndrai umyo i ka jing shisha urana ga jing shisha syukur. Sengaw benut kata. Ngakwang anong ifi ang kaniga por. Kan mau jisu day kajing shisha. Ngan sa pinsya ifi. Balay nga pan iya gani. Bapin sungot ho kumnungi kan riyak na kajing shisha. Bayo pipoy siya kabam day. Hagaway kasungi. Sengapa. Kabaar. Ladapin puli na Bible. Haga gospel kajong Yanis kalang kabakhat niyo. Kadakhat kabakhat niyo. Kakren siya. Bau jisu ang tupin kentang iki daga jing shisha kaktian jong mek along ka jing shisha. Mapen siya ifi ka ega jing shisha ka jing shisha daga Jesus Christ. Ka jing shisha daga kaktian ka jong blay. Bat kabalay ngan penifi. Ka jing shisha ngan pulifi na ka gospel ka jong Yohanes hi kalanang kabakhan riyo. Uong agad khat kabakhat lay. Henry ndalawan mau. Umensiam ka jing shisha ken. Pi Yau mense makhoy ujisu uang igisenran. Ndalawan mau kabamot mense makhoy. Nda ulawan mau ay kertengi mensiam jongka jing shisha. Fi mensiam jongka jing shisha. Ngan sekeren peniak bahaya gini ki syadian. Renga kwak nganyalam syuanang ni pinio ya gini nongrim. Uang ndalawan mau kabamot mense makhoy. Umensim ka jing shisha ken unyalam yapi siya ka jing shisha baro nabaunum kren na din day ki eru kad ba unyo sngaw kren panpaw hapi ki eru ki bansawan ngan sa pensay ubalay ujing shisha day umensim ko na pinpuli ng istis ki Galatia finlap na galano ka ba ar وأبصر بولا بوكرن يغوي بجين شيشا وأنكم ني هقولنا كبار نقد خط كبخط ويترتر وأنجني كتير سكاباو أو هنري هباو كيفاس كمان كيفاس ني دي بتراس هباو كيفاس ولوان شأنتي نلايا لي يو كمان نماو لرم بالي كماو بول دي بوانا دين هنري udang penrem yo Petras namar hagani ganong rem magataga day jing shisha tieng ya kata ama uniwa so Paul de Brio bayad haga jing shisha wang namar habang patpoy kita ki banaw jakam ulo jabam lem magi gentle ren dala poy maki ula kenran no ula khlat no edadi bau de shep tieng kita ki banaga niam at share. Bat kita kiwagi jiuru kila arsap kumju lembat kat ban ringno yo Barnabas da kata kejing le arsap jongki kejing arsap ru kadai kejing syukur. Ban wang kum ni khat sa ndrei habang alayo bakimya bet kat bakum kejing shisha jong ke gospel. Fi ke gospel ru kadai kejing shisha.
Wang habang alayo iba ki klem ya bet kat bakum ke jing shisha jongga gospel ngala ong hau kefa sa kmat jong ki baro lada me ubalong u jiu me im ki gentle but kumba im ki jiu kumba im ki jiu kum no me pen bor ye ki gentle ban im ki jiu fi hagani ga jaka ga de bigilent missionary ndiki poi hangmi filap na ni Bible ba u Petras nda u yakendo but ki gentle ki balakala ka bomut ki dang ya bam ki jing bam ki bam day but nda u Petras wan nda u Paul wan ulap ba baro gitu ki katu kan ngon beringkat balu Jacob Barnabas ngani tu fi mod benong ringkat baru Barnabas nda bagi poi hagini ke balang gentle ndaw yo I bagi poy ni ki ele arsap ki nda wan pat ki banaw Jacob kamot ki wan na kaniam jiu nda ki wan ki kendria no bat ki le pat kum ki jiu bat kata ka de jing arsap nga yo I gini ki singi ni ro ka tre kam kum jo hi bana ni poy to ngi le kum ki bangai ni poy hawe ngi long kum ki bom ngai da poy hawe ngi kle jak tung bat ngi milain bangi milai ngi long ngi kle e jing long kristan jingi bat ngi kle mi ai bet kat bakum ke jing shisha jang ke gospel na kata daw ngakwangan peniang ni ke jing shisha ka basa u gadai ba ke gospel ru ke jing shisha but abso Paul Ukraine ni wang Ukraine shai wang la ngai nda habang ayo I bakim ya bet kat bakum ke jing shisha jang ke gospel ngam la sha bat ngak kran bet Ukraine yo Petros wang kum no fi ki bedai ki jiu ki bala tip ke jing shisha fi im ki gentle but pipin bor pat igi gentleman im ki jiu kata ka dega bangi im ta ka long tik ta hagani ka pertai ka bangi im baki kristan ki ya shabar na ka tin ka jong play le ek bom day krani ka ek bom day but ngani tu ifin nda habaki lejing seng pat ni pen bor ki we pat bikin bot you Jesus Christ ka bangi pat ngi klem bot igi jing shisha na kata ka daw nga kwangan peni ifi balengi hab aga jing shukwar kawai ka daw day bangi kendria na ka jing shisha nganda pen shai bai gane fi ingala pen I fi mene balenga da pen I gane baga jing shisha de Jesus Christ ngap bai ka tagaktian fi hadu mentaga sni bat shadu bam chukut u play na pedang nadu basdang bat shadu bam chukut upu bet bangi day ban penan buram yo Jesus Christ aga jing imjing bamdan manu bala ban kini ia kata kekerdan kabau play labu yo Jesus uda ong kumne nganda pule fi uda ong haga city ke jong u shege Filipi lebih pule na gani ke city shege Filipi gal nang ba ar u ong kumno ong haga khat ke bakindai na bakum ta tiu play la kintiu yu gomot yo Jesus barula ay ui ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro bahagata ke kerteng u jisu ke khosio baro kan yo dem krum ki jongi bahagi beneng ki jongi baga kendau ki jongi bapo ke kendau utlet baro unyo plashin abo jisu Christ ulang utrai ya kaban penan buram yo play ubo kupa fi ngakwa habang apen I fi bangi kendria na ke jing shisha kabot ningkong no jisu Christ kaiga bang amut ban ong hagini gisngi uplay ulapu yu jisu ulakanti usajrang kham sajrang ban yanu yanuru but udah kwa yangi hagini gisngi ba bangi shakri uplay bangi de ban pet ba bakaktin uplay ga bangi kran nginum kenria no Jesus Christ banginum pen baklai ke briu gen pet shangi baginum pet so Jesus Christ kanu ka bapnihar dor yo Jesus Christ kata kadai ka bam shisha ngakwa finas ngap ai kata bon sien ki jingkran jangi nyem kran cho yu jisu ngi kran palat i ki brio ki bakraw ngani ki pertaingi kran japang ka meri ngi kran japang ki weipat ki brio teng wat ya kini ki senran ki Petrus ki apostol Paul kini barok khat ki brio jong play ki bakraw ki le ki kamba ngakwa teng la kran palat iki ngim da kham kran kham bon yu jisu Christ bat ngim da kentiu ki kerteng ka jong try ngila kentiu palat ki kerteng niam ngila kran palat iki bat ngani tu fi nugo
ko bakin ria na uni ubalang ka jing shisha ka jing MD ngani tu ifi ngi poi sha ka jing sha shukar ngakwa fin da pet ba menta gini gisngi dan jibon ki briu ki ban shukar ki briu namar bagi kin ria no Jesus Christ Finlap ki briu mentagi kham nge ye kham ya be ki briu kham ya be ni ki tai ki bam kren je bang Jesus Christ ya be we pat ya be dak kashin ya be ni ki tai mbe you Jesus Christ but nga kwa nga na hikai bahai ni what can ria now Jesus Christ ka Bible ka da kren shai ka da kren Shai ba ngam tip langan la ne em ban hikai lut ifi e ga bang tip na ga tin ga jong blain rei nga khwa man da sngi mangan ong ifi pet ba ong ni wang snap ngan puli fi na ga shiti shu yanis ke bin kong nang ga saw gong ko habit it what nget e ga min sim baro Wat nget udang wat nget igi min sim baro andre to fin tin jo yet igi tagi min sim lagi long ni em no play na bashipon gi no itu la pala bala mle gi la let me no shi pertai da kani pi itu yo to min sim u play ka min sim baro ka ba fly yo Jesus Christ bo la wana ga do ka long no play but ka min sim baro ka ba fly yo Jesus kam lang no play te ka nega long ka min sim jo taw long ele persha yo Chris shapang ka ba pila yo sngo ba ka wan min ta ken ga la don pa ha ka pertai nga ngan ong fi snap ha gini kitian kamen sim baro kabam play yo jisu kamlang no play ong uyanes usenran jong Jesus Grace o kamen sim baro kabam play bo jisu wan no play kam day no play nga kwa ngani ngapol ngani tu fi no ko bakran ni go wepan fim tep gini gisni ga mi go ga jingi kai ka bande na China ka ba hikai bo jisu la de wan ga do tambo wan ga kentai but minta ha hari China kala kala par keleng sa Amerika nagalan mentagila mahami gini nang ta kala rung ni north east nang ta kala rung ni Shillong badan gi banget ye kita jingi kai bagabu jisu lawan ga do nang ta de ula let long brio aga dur jong kata kin thai bo lawan nga kwa nang fe gini gisni kan nuka pen baklayo jisu Christ kata ka de na minsim ga jing shukar bagi brio ki pdiang ni kata ki brio ki pdiang ni kata ba jisu wana ga kin thai ru ki pdiang but kwa nga nong ifi kidan ki brio ki belan mentagi bi hikai bet ba jisu mdai ki kinget bet tangi we blay kupa but nga kwa nga nong ifi kini ki bi hikai bet ito Jehovah but nga kwa nga nong ifi kini ki por ki ba wek no igi kerteng nga Jesus Christ but ki ba nget igi taki eke nga kwa kini padon ki bi hikai ga sngi pen biang ga sngi mani ga sngi weng yu jisu na kata ga sngi nga kwa nga nong ifi ka nuka ba weng yu jisu kam day na ga jing shisha nga kwa ba pintip agani gisngi nga krenda ga jing shirham ba ga jing snoto nga kwa nga ni daru ifi nga kwa ba pintip ba nunu brio uba la ga jing ruai ga ba pirwai ga bam dan ni Jesus Christ pi kren ga jing kren ga bam da bon ga ba kren ba Jesus Christ ga bam yalam su Jesus Christ ka ta ka dei ka ba bakla na mar ga minsim baro ga bam pla ba shapang Jesus Christ kam ne no play nga da duai bo play me ga si unia rap ifi balai nga kren ba ga jing shisha da Jesus Christ ba nga kwa nga hikai fi ngala ong fi balai brigi poise ke jing shashu ko na mabaki kendria na ka jing shisha fi kendria na Jesus Christ ninkong fi kendria na Jesus Christ mo Jesus Christ ure ke jing shisha ngada duai menta ke sngi bo blai un hikai fi ngene fi hingi poise ke jing shashu ko na mabaki kendria na Jesus Christ net palat ege jing jingi ngim nget yu Jesus Christ ngim da bot yu Jesus ngi bot igi ni pertai I play unikai fi pet ki jingi sangi ba pilai da pet bahaga jing shikri ka pampenan buram yu Jesus ka pampenan buram ga anya ga niam ka pampenan buram palat igi jingle jing pnia an ka kiar no Jesus Christ kata kam dai nga kwa ba pin yang ha kata ka nong rem jong ka tin ga jong play snapa fi ngalapan ifi ka ege jing shisha ka peningkong de Jesus Christ ka baar ngalapan ifi baga jing shisha ka baar ka bo jisu ang penkentang gini ki senran ki jang uda ka jing shisha bar ka jing shisha ka lang ka ketian ka jang play ngala keren bun bahaya gini bat mentag singan keren biang ba pide ben sngot ho wajukun riya na ka ketian ka jang play waju le e shabar na ka ketian ka jang play waju nget ya ka eke ba wat la ka ilong ka kamba wala da ka walam jing kya ya ki briuru ka bam day na ka ketian ka jang play kan tat ya ka tanamar ka bam day na ka ketian ka jang play ka de ka jing sha shukar
ngayo igi priu gini ski kila nget palat iki la nget palat iki tuku ong khmi kumni ong try nang takum bami de ger kumna khtin ke joplay dan gi priu bala nget palat iki tagi prophecy kita gi jing itu pau kila nget palat iki tagi jing ong priu bepio ksoi bepio thlen badan ba ai ksoi nang tala nget iki tagi iki nang tang nget iki tagi pnyang nget iki tagi iki nga kwa ngan ong fi agi gi sngi da pet ba bayo pikin ria na gi jing shisha ka balang gi khtin ke joplay bayo pai sigi ki balang ki siap agi jing em ki yang ki nongrem ki pakla ngatwai minta ki singi bo blay un ya rap ipi ngada kren shai gini ngada kren shai gini ngada kren na do ka dot not ngada dwai bo blay un ya rap ipi bapinum kenria naga ktien ko jong blay Puli bahaya ke Bible the pet ke ega bapile pet pi ngap ke dene em na ktien ke jong play let jing seng da pen shong nia bah da wat ki hot Bible ki le nok da pet bah ke dene em na ktien ke jong play teng ki dan ki egi be ja ni sni ki be ja khla ki jing pen pau ki dat di shen pi pet bah ke dan em na ke Bible yo kam dan what you tan ni ke ktien ke jong play ki egi bom day be yo pi klang et ki to ko bom shisha ba ke ke shisha hang ta pi pai she ke jing sha shukor but pen pai she ke jing papi ya gawai gisngi nda ha baga mensim jang jing syukur ka penget ya ga bam shisha baga de ga shisha balai namal ba pikin ria na ga ktin ga jaw play ngaju ong gi brio borobor ha gi ni gisngi gi bakhat do ngi em gi gisngi gi ba e palat ba nga kwang anong fi tongin um kin ria na ga ktin ga jaw play tongin long simple ban ngai ba ga ktin ga jaw play ha bang ong ngai ga ktin ga jaw play ngan pen e fi hang ne ma ga gisngi Ucu angala puli ke Bible ngai ini ketin ke jong play ba ong kumni teng pimla ro ban sngot lot ik ketin ke jong play na ka daga daw ngakwa ngan pen ifi ke ni ke por ba sngap ngan pen ifi nang ni ketin ke jong play ba ngilai puli mene ba mensim ko ude mensim jo ke jing shisha ong Yohanes ke gospel ke jong Yohanes ke tu lenong ka ba khatn ri ko ba puli bat ke Bible ko ong ke ni ketin ko ong sngap ngan pen ifi nang ni ketin ke jong play ko ong kumno ko ong hagar khat ka bak lenong ka khat khat lai ko andala wan ma mensim ka jing shisha ke unyalam fi shiga jing shisha baro unyalam shano mensim jo ple unyalam shiga jing shisha unyalam shano unyalam show Jesus Christ unyalam show play unyalam shiga ktien ka jo play unyalam fi shiga ki bomdai unyalam balai ki brio mi teng ki pedang ikum bagi let pedang mesin ko lagi yo ada men sim baman lek kelumar pai shabam dai yo nget bakadai no play ngakwa ngan ong fi lada pim snow to ne ga bang kren pin sha ya lam bakla be pim i ki brio ki sni ki pen ki ba ong bu jisu la jan wan nang tade ki ba kren bu jisu la wan nang tade ki kren ba play lo the no ita ka plang jing bitar nang tade ba jing rong no kala ja satang khndiat ngut kin brio ke naik cakap ke jingrong no ngani tu ipi nama bangim tip ke jing shisha jang ke tin ke job lain pen bakla ke bobon bat ke brio ke bobon ke yang ngai ke ngakwa walet padwai ha ke brio bepin wat ke brio bikin ongi pigum no bikin batai pigum no bikin batai ke brio future ke bikin mau ni ki nong yalap ni ki nong kren ting ke job lain ngim de ki pandit ngim de ki tu ki ba mau ngim de ki tu ki nong kren bertong ki nong batai ke brio kan mau ni ki nong duai ngi de ki duai ke banyalam ke brio sha ke jing shisha jong ke ktien ke jong blay ngada duai kita ngana kren kham khore kita lada nu nong kren nong yalam nong duai yalam me fish ke ktien ke jong blay wat priang kita namar ki ni gi sngi ke bangi de ban tip bau satan untuk no ke ktien ke jong blay pemio i bau blay udah kren shai ba baro khat ki bri de ban tip ke ktien ke jong blay Polis yang nak Bible, polis ketian ke jong play, play syai ngi bangin tip. Jisu no wan jeng percaya, dia berdap nak ketian ke jong play. Mi setan wan banyale yu Jisu, hagal nang ko besau jong Matius, hagal tu jeng syai jeng et uklem job yu Jisu balai. Setan tip ketian ke jong play, dari Jisu tip khambo ni ketian ke jong play. But dah ketian ke jong play job yu setan, umla syukur yu Jisu, namar bodoan ke ketian ke jong play. Ngayo i gini ki singi ki Kristan ki boboni, ndan betip ketian ke jong play. Sungai, jangan tak ke kambak
syata la yo syata la mare syata la le tho shun ne kum nu ne dan bru bumi bu tho shun bat nang tade bro kristan na me nang tade kalami kita kesim nang tala mare sa kita kesim ban le be kita kesim bat nang tade kita kesim lu kala kot nang tala be sa kita ke ke pinkia le be chno bani sum ni tong nang tala be sa kita ke kena ke bumi kum ta mang tau kena lo mi kum ta ke bri lo mi ngak kwa ngani tu pe mare keleng la shat kenting la sia me nganta la be kita ke powder ne kita ke pernai ne kita ke jat pegajat la mi bat ngani tu pingi kenria na ke tin ke jong blai bat ngak kwa ngan ong fi dapat bahaya kini wat num kenria na ke tin ke jong blai sngau bahas ngap ke bang keren namar ngada kerpat fi ngayo I na ke bible bo blai ula abu lut eki baro klembo ingi habadum klembo ingi bengin bakla ula ai ingi ke tin ke jong blai na ke daw meneng la puli fi ba balai ki puli pois ke jing bakla deina ma bagi kenria na ke jing shisha ki le chiki eki belong ki puris kam kai ngadwai men na ke ski ba pin piang ingi ne bang keren pune bahaya ke bible pelet jingmut bahaya ke tin ke jong blai ai men sim jong blai unda pen pau ye pi ye ke tin ke jong blai bo undi alam me pi pin de shai ke jing shisha ke badan ha ke bible yo jisu pinum la bin sngo thu shabano men sim ko yo blai be em pinum la bin sngo thu shabano men sim ko shabano men sim ko pinum la bin sngo thu kham tam ye ke tin ke jong blai like no men sim ko pinum sngo thu ye ta men sim ko bishukar pinum la bin sngo thu ko no ko badai no mam dai na ka ta daw dwai men da sngi ngan pen kot igni hangne banginum kenria nagajing shisha jong ketien ke jong play onum kenria nagajing shisha ka belong Jesus Christ wali kenria nagajing shisha ka belong ke gospel ke jong Jesus Christ but ngakwa ngan hikai fi nang ni shikamat bapin pai shakata ke jing shisha play un ker khu fi leng ba ni ke jing hikai da snap ngampat pai jigi igi bejilion ring ngan se hikai shishu fi nang ni shikamat to blame ker khu fi gni ke por but I begini ke ketien ke bang keren kalau ke jing men toy fi ko play shipon ngan duai ku try gni ke por ngan duai ablay de ke jingit kling ngan duai abang hikai gni ke jing hikai nget ku try play me shams no bhai ke bang keren na mga kwa ngan keren ha ke balwan ra ke jing shisha ke jome try be ke keteng ke jame be ke jing shisha jame anam dan menu balak ban pen bakla but try play gini ke brio baro ke besnga baro gini ke beshashkor try play gini hab ag men sim paman herigin hab ag jing alam ke jong men sim ko but ku pa be jonga gini kenria na ke gospel jong ke jing shisha gini kenria na men sim gini kenria na ke ketien gini kenria try na make and chisube but kin poi shipneng kin yat ke jing im ko job but kinum shashet ke la ke jing im try ngi I lot chame ke buram ag ke keteng ke jong chisungi twai amen.